Ka step kaba suk bad kaba kmen ïa phi lang baroh ki paralok ki parajor, ki parabangeit kiba ju kyrshan ïa ka Good News TV man la ka por. Nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi lang baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai uba long U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka khubor step lyngba jong kane ka por ba ngin ïa puson lang ka long halor jong kawei ka phang. Bad kata ka long, ha u briew te ka bym lah, hynrei ha U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Ïa kaba ngan la pynshong nongrim katkum na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 19, kumto na ka dkhot kaba 5. Ki ktien kiba ong kumne: Te haba U Jisu u la poi ha kata ka jaka, u la khmied bad u la ïohi ïa u. U la ong te ha u, Ko Sakhaios, to da hiar noh kloi ruh, naba ha kane ka sngi ka dei ïa nga ban sah ha ka ïing jong me. Kane ka dei kawei na ki jingjia hadien ba U Jisu u la dep ban pynpeit ïa ki khmat jong u briew uba matlah hajan Jerikho. Long ba hadien ba U Jisu u la dep ban leh ïa kane ka kambah, u la leit ban rung sha ka shnong Jerikho. Te hangne ha shnong la don uwei u briew uba kyrteng u Sakhaios, uba long u rangbah jong ki nongkhrong khajna, ba la ong ruh ba u long u briew uba riewspah. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba haba U Jisu u la leit shapoh jong kane ka shnong, ka la pynlong ïa u Sakhaios ba un kwah dik dik ka mynsiem ban ïohi ïa U Jisu. Hynrei ki la don katto katne tylli ki jingeh kiba la pynlong ïa u ba um lah ban ïohi ïa U Jisu. Ka jingeh kaba nyngkong kaba u la ïakynduh ka long namar ba u long u briew uba lyngkot. Nangta ka jingeh kaba ar ka long ba ka jingbun syrtap ka jong uta u paidbah uba la bud ïa U Jisu. Hynrei kine ki jingeh kim lah satia ban khanglad ïa u Sakhaios na kaba ïohi ïa U Jisu Khrist. U la mareh shakhmat ban wad ki lad bad ki lynti kumno ba u lah ban ïohi ïa U Jisu. U la ïohi ïa uwei u dieng dumbur bad u la leit ban kiew halor uta u dieng ban ïohi ïa U Trai uba long Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong kane ka jingïakynduh, ka jingïashem ka jong U Jisu bad u Sakhaios, nga don ban wanrah hangne ïa ki ar tylli ki jingshisha kiba ngin ïakren bad kiba ngin ïapyrkhat lang. Kawei na ki jingshisha ka long, haba U Jisu u ïoh jaka, kiei kiei ki bym lah ki long kiba lah ha ka kyrteng jong u. Katkum ki Jiw ha kito ki por, long ba ki la ñiew ïa kane ka kam nongkhrong khajna ba ka long kawei na ki kam kiba jakhlia tam bad ka long kawei na ki kam ka bym khuid. Namar ïa baroh kiba trei ïa kane ka jait kam la ñiew ba la tip ïa ki ba ki long ki briew kiba bamsap. Ba kata ka jingbamsap ka jong ki la ong ba ka long kaba shyrkhei bha. Namar kata ïa u Sakhaios ruh la ñiew ïa u kum uwei na ki nongpop. Namar ba u trei ïa kane ka kam, namar ba u don bynta bad kane ka jait kam. Ngi lah ban ong ba u la dei lypa uwei na ki diengïap na ka bynta jong ka dujok. Kine ki jingshah peitpoh, kine ki jingshah kynnoh, kane ka kam kaba u trei ka la buh ka jingeh kaba khraw bha ha ka jingim ka jong u Sakhaios. U la wad ki lad bad ki lynti mano ban weng ïa kata ka jingsngew, mano ban weng ïa kata ka jingpang ka mynsiem ka jong u. Hynrei um shym lad satia, lait tang na kaba kynduh ïa U Jisu. Shisha u la sngew ïalade ba u la ngam ha ki jingjyrsih jong ka pop. U sngew ïalade ba u la shah teh, u la shah khum ha ki kynjri jong ka pop. Bad u sngew ba um lah shuh ban lait nangta. Ka la don ka por kaba u don kane ka jingartatien na ka jingim ka jong u. Ka don ka por kaba u pyrkhat ba un ym lah shuh ban mih nangta. Hynrei kine ki jingsngew, kine ki jingshah kren poh, kine ki jingshah kren beiñ la pynkylla khongpong lut hadien ba u la ïakynduh ïa U Jisu bad hadien ba u la pdiang ïa U Jisu. Shisha ha u briew ka bym lah, hynrei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist kiei kiei baroh ki long kiba lah. Haba U Jisu u la ïoh jaka ha ka jingim jong u Sakhaios, kiei kiei baroh ki bym lah, kita ki jingeh kiba mynshuwa kiba u la ïakynduh, kita ki jingshah kren beiñ, kita ki jingshah peit poh, la ong ba ki la jah lut phar. Ki la jah lut phar namar ba u la pdiang ïa U Jisu Khrist bad ba u la ïoh jaka U Jisu ha ka jingim jong u. Kat haduh ba la pynlong ïa u ba un shim ïa kawei ka rai kaba eh bha. Kata ka long ba un siew pat saw shah ïa kito kiba u la shim klop lane ïa kito kiba u la bam klop da kaba mudui lamler. Ki lah ban don na pdeng jong ngi ki paralok ki parajor, ki lah ban don na pdeng jong ngi ki khun samla kiba ïakynduh ïa kane ka jingeh, ïa kane kajuh ka jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Ki don na pdeng jong ngi kiba ïakynduh ïa ki lad lad jong ka jingim, kiba ngi sngew kiba ngim lah shuh ban lait nangta. Ka lah ban don ka jingduh jingkyrmen, ka lah ban don ka jingsngew artatien, ngi lah ban sngew ba ka jingim ka jong ngi ki briew ngin ym lah shuh ban lait nangta. Hynrei ngin kynmaw ba ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist kiei kiei baroh ki long kiba lah. Haba ngi ai jaka ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ki jingduh jingkyrmen ki lah ban long pat ki jingkyrmen. Ki jingsngewsih kiba ngi mad, ki jingïam kiba ngi mad, ki lah ban long pat ki jingkmen ha ka jingim ka jong ngi. Ka mat kaba ar bad ka jingshisha kaba ar ka long ba U Jisu u la long ka jingpynim ïa ka ïing ka jong u Sakhaios. Haba ngi pule ïa ka dkhot kaba 9 na kato ka lynnong kaba 19, ka la ïathuh ïa ngi ba ka jingpynim ka la wan ha ka ïing ka jong u Sakhaios. Haba u Sakhaios u la ai jaka ïa U Jisu, haba u Sakhaios u la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong u bad ha ka ïing ka jong u, long ba u la mad ïa ka jingpynim, ym tang ha lade hi shimet, ha ka ïing hi baroh kawei. Ngi lah ban ong ba u la ïoh mad ïa ka jingkylla kaba mut. Ka ïing ka jong u Sakhaios ka la mad ïa ka jingkmen haba ka la pdiang ïa U Jisu. Haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi ba shibun ngut ki shakri kiba kane ka ktien ka jong U Blei ka don ban ïathuh ïa ngi, haba ki la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki, ki la ïoh mad ïa ka jingpynim. Ki la ïoh mad ïa ka jingpynim. Kawei na ki nuksa kaba nga wanrah hangne ka long ka jingim ka jong u Apostol Paul. Haba u la ïakynduh ïa U Jisu Khrist ha ka jingïaid lynti ka jong u sha Damaskos, ban leit ban pynshitom beiñ ïa ki balang, ban leit ban pynshitom beiñ ïa ki para bangeit ha ka balang, u la ïakynduh ïa U Jisu ha shiteng jong ka lynti. Bad haba u la pdiang ïa U Jisu Khrist, u la long u briew uba thymmai bad u la mad ïa ka jingim kaba thymmai ha ka jingim ka jong u. Namar kata, haba pynkut ïa kane ka khubor step lyngba jong kane ka por, ki para bangeit, ki paralok, ki parajor, ngi sngewthuh skhem ba haba U Jisu u ïoh jaka ha ka jingim ka jong ngi, ngin kylla long ka jingim kaba thymmai. Kumba u Paul u pynkynmaw ïa ngi na ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5 bad ka dkhot kaba 17, u ong ba uei uei baroh uba don ha U Khrist u long u jingthaw uba thymmai. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki khubor kiba lyngkot lyngba jong kane ka step. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ka burom bad ka jingnguh ngi wan ban ai sha me ko Kynrad, namar ka jingïalam bad namar ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka jingim ka jong ngi lyngba kane ka miet hi baroh kawei. Sa shisien pat lyngba ka step ko Trai, haba ngi la khie na la ki jong ki jingthiah, ngi ïoh pat ban ïakren bad me, ngi ïoh ban ïasyllok ban ïakren ïa ka ktien kaba im ka jong me ko Kynrad. Shisha ko Pa, to da ai ba kane ka ktien ka jong me kan ïai shong sah ha ki dohnud ki jong ngi, ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, ba ngi ngin pdiang ïa me kum u nongpynim u jong ngi. Ïalam ïa kane ka sngi ka jingïaid lynti ka jong ngi hi baroh shi sngi ko Kynrad baieit, bad ki sngi ki por kiba nang wan ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi aiti bad ngi buhti bad ngi shaniah ha ka jingïalam bad ha ka jingdon ryngkat ka jong me. To sngew bad to sngap ïa ka jingduwai ka jong ngi ko Kynrad. Pdiang da kaba nguh sha lade hi. Ngi dem ngi kyrpad bad ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, mynta bad haduh ki arta kiba bymjukut. Amen.